Bala bang kren ni ke jing Italy. Pila dari Italy mizo Piero. Dari Italy Punjabi Piero. Dari Italy Nepali Piero. Dari Italy Goro Piero. Ban pendi Italy ke jap beri kamlong. Bangan kren ni ke jing Italy jong ke jap beri fenong ba arden ubasniu. Ubakim jingmon. Racist. Kapan dari Italy kiwi kijak beri pat Piero dah mizo tu ba Italy. Naga tu ba Italy mo. Punjabi aku tahu Punjabi temlong. Ba Italy. Goro ba Italy. Tapi Italy mengipak kijak beri ke warden ubakim jengmun. Warden uri bolong komunal. Hai ni bakalah apa kumta. Pi kamdi ka kom perkhat jengi ka bakalah. Pi tema kata orang ngaso hang ni kan. Ka bangidon kam ka Voice of the People Party nama kata ka kwa ban teh ya kejai ban rio. Ka kwa ban nyeslo ban peni ban kedo. Nginum salia ban kedo ya kejing bakala jo kejai beri tang bangin kedo da ka mensim jo kejing it. Om bangin penrem dengan ngi bakala pi kan ite. Kam long tongin happen bet. Mo. Ban ya bangi pun bat bangi syukran sniu na lenden ba bangi kren be ba shit apa syai. Larangan ngan ong ipi ngai itu ipi. Balarang i bakaru kamya jfi ka bakla na kani ka bangai i mentani. Ngan walat bangani kendu Ferdinand no Ferdinand te ka bakla te kai mat ka. Kata ka di ban long kai. Bat ngan te fin sutu nganum kren sniu ipi nganum benye pi da tu kana long kum tu menta ches. Ngam de gin ban long kum ta. De ban wat kala bangani kendu ipi no beri kum di jai ipi. Te kata kan ka di bangin te. Ringi kren ya ka jinglong jong ka jai brio. Ngarung adi ubenta jong ka jai brio. Pi te mon ngasokia. Te la kini ki bet kirenti. Nomor kadi ka jingya linti ka jungi ru kam de ka ba ngarang shu mudur sian lani dang sedang dong arajar sipo. Ya kadi ka nongrim ngal adet ban terwana du ka khat khandai spa khandai pukhandai. Haswa bangin ya klat lok bat ka spa snem ka barim bat bangin rung sha ka spa snem ka thamai. Haka lai poetrik no pra khat khandai spa khandai phandai. Ni perlong ya ka jingalang. Hapo YMC mau khar. But lai poetrik ke kisu ke pelong da ka concert ngi pelong lai poetrik da ka jingalang. But kata ka jingalang ni khot yo pastor, yo father, yo home minister, businessman seng balang. But ngi bu ka team. But kata ka team ka ka hok sya ka hajar snem ka bathamai. Klem ka hok ngi nam laban poisyo no kumba ka mo tin ka hok ka kenti ka jamri. Lada politician lani polka leaders ule hok ela ka kamram u businessman ule hok seng balang ke le hok ki nonglam niam ke le hok ka riji kan kiyo monadu khat khandai spa khandai phandai ngila bret ngila troa ya kata kanongrim ka bangieng manta te mantaru kanongrim ka de ka hok klem ka hok hakiliang baro nginam laban position menta kanongrim ka jingi mo la seng nongrim ya ka BPP halor artli kanongrim kanongrim ka banengkong ka de ka senchar khara ka bakhoi kanong rim ka baar kari ban ya dai ka hok long try bat ban pen scam ka hok long try jungi utrai mulu utrai jaga bat ngila da ongru klem da leben ya ka hok kat kum kariti sencha jong ka sarkar India ya ki wei pat ki bamde na ka jai mriji ki bla shong ki bla he ki bla pon ki bla te ka ek ba don kam manta kalong ba ni habban persothu ya ki nong shong shong jungi ki try mulu ba ngimri bandon ko tukur kom perkhat ka bakhim ko ong habong khlajak ka momut salansar excuse me kidon ki bala kha bala he lapun kare ka kamram jingi bani da ki kare ka kamram jingi ban le bha ki mo ki bala ithu tangi kani gari ki mithu ya ka wei pat wala kim de na ka jabri jingi na mala kha ki pateng la pateng ha kani gari jingi kanom long ka ba ublei un smo bha la ringi shu ong ya ki baro ki basniu la ni ban be do di kita baro em kum kata tenri ban khangla phi ya ka jingrung kar thep jingki wei ke ngi kran ni ka jingwan rung boys nong jingki wei pat chagari ke jingi kini ke brang rung thmai ha ki shi ni ki khatsan gar phos nem ki absan snem le singala banong kini ke bla don du hundai kulong ko ma hang ni ar ki smu thu ba ki o ka ta ka jingara ka jingi ki ru ki smu thu ba ka jingwan boys nong jingki wei ka ta wari ki ru ka ta wari ka yo ka kot ka jingi men shwa ki dukan khlaja le si dukan khar ki labon don tang shi spatli ndai meta ki mi de ki hajar manu ba shakta aga yo kon kitu ru ki shakta te kiru kin ai ge jing kershani ngalai kinu bon ki wei ki jai mrio kyong ni so thu ba ka jing ki ke jong phi mo ka ik ba fikra ni ka influx ka e fikra ni ka ILP kani kani rap wadi ngiru
tenri kimnut ban mi sakman kam di ke besuk ki bakin mi sakman nri kitu ki kita kiba la kha la pon la he agni ka snong ki su thu ya nong rim ke jingi kim persha nri ki ba pen priang khubor pen su thu bakla ki di hi ki jong hi ken for political gain ken ma ha ka VPP ka long ka trend obviously hi ken persyang banwat kelat kelenti benong mo kumbalong men ka election hapo nong krem constituency udon we candidate ubalik ki jaka ki ba syong bon gir khar wong utu Una job utu pinsya belon ma pisa berkhoi. Uri bo isi ubo syun dekhar. Kata kadai. Campaign ke jong tau candidate. One part syakani ka jaka. Mo? Syakani ka jaka badan ki khasi. Wong utu warden uri bo it dekhar. Long bi tangban persutu bakala. Namar beli hana ba hakapor bo file nomination o penangkam da lawyer ubam deu khasi. Te bi hangni kidi bersotho in kibrio ni ngimong bangi shon dakhar shon bamri khasi dengong ni khang lat ye ki wei ki mender ki bon sakari jing ban le trai khle ban kurup ya kam ka jam ka jing ka bakta ru ya kam ka jam jing ki wei ru ki bamri khasi kali kali ka jing nrei ban ai ka jing ra kali ka kam ram jing ban ai ka jing ra ye kini ki bala khala pon ni telar kini ki yo ya ka message ka ba nangi ke ka ba shani kin sotho but kabar pat kalong pa kani kiri kari ka jing ngimdan da koi pakari ni jupen sotho nagaleng jonga marmet nga jupen sotho ikini ki wei ki bala kha ka pon ki bamri ki khasi ngau tangka wei medi bantip bakani kari kari ka jungi mala kha hang yame hang ni tamba memla ban long khasi tambala kha yame hang ni medi hu khla jat tege ki badon ka mem medi tang ban mendei ban sotho ban itho ya kata ban recognize bangi di ki traditional ni mai ka respect ka ba de bana yangi mo kabangi di ben yo kum ki try muluk try jaka kanam nang gono ka jinga phera pring jingi ban me kata ka jinga moh ka jinga tungkho nei la me persyang ban pit ibore kata tangin sya